Kapor kelak biang bangin sedang no ye ne jeseng ne kapor. Nya ingu ya blai benang yalam ngi yo pat ikene ka jeseng ne kapor. Hanu stam thamai hanu banai thamai je ne stam arphon riu. Kino syarai baro jong ka balang presiden moro bat kiweiru kat kibala banyadon. Kirekhot ke komiti balang kilong kpa kilong kmi kikun samla kentai bat cenrang. Ki hap ki barit bat ki wairu ki parangait ki ba saya snok tilang bat ngi na kapor ki badon keteng balang ki wai pat ki jaka na banta ka balang presiden moro nga priang sobhai philang baro ban ngai khublai ru ipi keteng utrai bat unong prem jengi uji sukris kejing khublai kalong ru ya ka banta ki wai pat ki parangait ki perlok perjor ki bala ban snok tilang bat ngi lengba ke YouTube channel jong ke balang ublein kur khu yipi lapidon haking ki sam ki jong fi lakidon hakano no ka jaka ke ba pipidon inong kren breng jongi na kapor I dei temansan jongi hi I temansan IW khasano temansan na banta ke balang ngapdiang song bhai phi bat ngapan par ki songu song borom ya kijing laklo jong phi ban sim ngre banta ban yalam ya kijing seng na du basdang hadu bawai no bat kham tam ban ya sam ya ka khubor ka ting ka jong blai ngi duai bo blai ni se ban ker khui ngi lang ba ka khubor ka ting ka jong blai ya ka ba pidon ban pen so ha preng jongi han ka por te ka por badang sa ngai ti no ai tem san ban yalam ji seng batu ban sam ke kubor kring diom blai hadu ba panwa no ya ke seng ublain kur khu ngilang baro ublain nam ta ka borom jong amen Lisbon teman mesan ya ki kentien priang sobha jong phi yanga badru ki kentien kur khu gordo ki ba philabo hagini gepo Ublay unis ne ban kurkulang hingi baro hagini kijing syakri hagini kejan biet jong gini kisingi kijing khot se kijing bani sam kendai busan ki khot riu nyo ki ong kumni ali tongin yamani bad dem ngon tongin yedem kho siu hakmat utrai unong thau jongi na baulong ublay jongi ban ngilong ki briu ke jaka plang jong u bat kilang brat kakti jong u ha kini kisngi a bapena ngap ya kaktien jong u ngenya simentalang ban yirwai ya kijing rwai ka ba arspa arpusau kijing rwai ka ba arspa arpusau ngan puli ya ke khot ke basau ke ongkum ni don pajba billion ba haperthei ki jusa hapang bat pop hasitom bat jingma hajing suk jai bat hajing hun kisong hatrai ke kedu khon kijing ile lawai no bom don shu kinong shun kijing wai ka ba arspa arbusau Jing po ju bili a jing yap kalbari kasawa jam jing penim eyangi jole subhamen simbas wai jisula jobka balai ken miki koi di
เป็นสนิวกี่คุณว่าเกี่ยวฉันเองชายังอีปาบาหุนจริงจริงจะมากะรีคลาวบายากิริวเงยเป็นสนิวคำลาบารีหากิทับนี้ยัง Look up and move up high. Oh, sim jing sub la jom. Tay jing ter bat bob. Ka se yon roda bo jong u kan jom. Demen shine na ying jing dong to mi shalat ka ventas kem ka jong pi u chi su rai ki pa don pai ba len ba a per take you Apang bat bob hap she tom bat ching ma a jing so joy bab a jing hon ki shong hat rai ka ket u kun ki jing ya le la wai no bom dan shu ki nong shu Kejing pulih naga ketien kejang ublay, kalong naga siti sekinong rom, kalonong kebasan, yang pulih kidikot iwe hadusan. Namar kata balapan kesan yengi daga jingit, ngidon kejing esuk bal ublay, dautrai jongi uji sukris, dauru ngilayo ya kejing lamprang, dagata kejingit, Sepok kani kejing IA ha kabangi yang ban ngisngok men ha kejing kermen ya keburom ublay bat om tangkum ta hikeng henry ngisngok men ru ha kejing jenjar datip biang bagi jing jenjar kapenlong ya kejing yasha bat kata kejing yasha ya kejing syemen siem Bad kata kejing syemen siem ya kejing kermen. Bad kata kejing kermen kam jupen ran bo kho ken. Naba ya kejing e ublay. Lathe yar no buk hagido no jongi. Dau men siem bakon. Ya ubala ai no hangi. Ublay un isne ban kerku. Ya kejing pulie bat sa skor. Ya kekhtien kejong ungin yitwan. Ublay ko kpa jongi ubabneng. Ublay ubasyong hagaket habneng sejrong. Ubagajakayo kejat kejong me kutray kalong hasla jongi ni kekendo. Hagaba melabu yengi ukon banrio bansong bansa sipor. Ngiayngo yeme ko kenrat bi nakabanta kini kesngi kabakraw kabagantang kejong me. Bamalulum lang yeki para bangit nalaki jong ki yeng ki sem bangila ban mi bat ban yat ban poi hapo ke yeng kabagantang ke jome kumni ban yesong chi yeng chi sem chi balang ban yate ban yeslok ban yepliu min sim ban kham tam atrai ban pendem laki kho siu hakmat jome banai ngu yeme ku trai nakabanta ki jing bhasbon ki jome Kejing kenrei, kejing IA, bat kejing isnei kejome yengi iwei pa iwei. Bamela penla yengi bangin long kumni kumbangi long. Tad hadu kenika klip mat kabamanta. Ngiayngo yeme ko kenrat biid me layalam ye kejing im jongi. Ling bagasnem harajar arpusan kabala leit no sedien jongi. Ngila rung ru ha kenika snem kabathumai. Ban mentang ngila ya ye kenika sngi ki beningkong.
kan rat bi kani barok ka long da ka bor ka jome ka long da ka jing lam ka jome da ka jing isnei ka jome bangi dang la ban long kumni kum bangi long hadu kani ka por isnei kan rat bi to long lem long rengkat bat ngi habangi song kumni ban sakri ban mani ban pandan buram ye ka gateng ka jome ai bau min sim ko jome kan rat un ye ya rengkat lem bat ngi ling ba kani ka kenta jong ka jing sakri bagai ke barok ka bangi don ban pandan buram ye me la ka long hagi jing ruai ki jing pulin ka ktien ka jong ble ke jing te ke jing slok kan long atrai bi ka badap de ka bor men sim jong me isne ban kar khu ye la ka jong ka balang ka jong me kirim pe yeng kristan ka wei pa ka wei ngi tip atrai bi ba ka wei ka long yeng ka don la ki jong ki jing mat lagi jong ki jing shem ki jing kendo ki ba ha ki jing im re malakar shan yengi kumni kumbangi long ngi ngai skema tribe ba men long rengkat ling ba ki sngi ki por ki banang wan jong ki ni snem bangi nang ya de ka bor ka jong me ker khu tra ya la ka jong ka balang ker khu ye ka jing sengen thei jong ka balang ye ki long kmi a tribe ki ba long ki nong kershan ki ba rat ba jong ka balang ka jong me isnei ban ahi ki ka bor met ka basat ka baklan bat kham dam ka bor men sim ka ba ban sakri ban pan khrau ye ka kam ka jome ker khu ye ka jing sen samla atrai ka jing sen samla ka persang ban lum ban lang ye ki khon samla ke balong ki khon jong ka balang bat ye ki wei ru ki para samla ke badon hapo ka ni ka snong isnei kan rat ker khu ye ki nong kit kam badi ke jing sakri jong ka silinter bagian nang la ban san a tribe in bagian long ki sakri ke ba koridor jome ker khu ye ke jing sengkhna ki long ki khon red jong ka balang ki long ki per sara ki badon kam ban sa ye ki badon kam banai ye ki man kesngi ki badon kam ban pensan ye ki kum ki jing thong ki balung isnei kan rat bi in ban ker khu ye ki nong yalam jong ka bagila ban pensan ni ki khon red bakin long ki sakri ki bakodor ki jome kat bakin ang san halagas ngi ker khulang yengi wei pai wei kan ran ling bagani ki jing seng ling bagani ka por ling bagani ki jing sakri bagin mat ye ki jing don rakat ki jome ker khu ye ki ka tien ka bangila puli na ka tien ka bakhoj ki jome ka bapan kan mau atrai bi ba melapan ksan yengi ki nong pop tang da ka bor jong ka jinget haga ka teng ka jome ya rab bangin sno hagata silin ter ki sngi ka jing im ka jongi kat bangidang sa asla jong ka ni ka khendo to sngo to pdiang ye ki jing duai to pdiang ye ka bango ka bakhot karpan to map ye ki pop ye ki ringkang ki jing tlot ki jongi baro da bai ki ni ki ye ki ngingo ngi demi pan haga ka teng ka ba im ka bron bor ka jong utrai ubau nong panim jung yu Jesus Christ. Amen. Mentangin yo ban pendep iki kam jong kabalang. Hagani ka por nyo ban lum no e kicing aingu kerpat ki oshers ban lum ki aingu ba hadim ban lum ki aingu kerpat ya item san AS lingdo ba sungawan bu jing duai kerpang halo kani kerpot kelum jaka balang batru ban duai perketang ya ki jing aingu Blay na kapta burom jauh. Amen. Tol fire blessing tuai. Au blay bok pa jeng iba bane. Niwan mandai ngoy me trabi ne kapor kabokodor. Yang menyo trai kendat. Ban kiyo ke ye mo khoy kentang jame. Menyo sakri pun burom nyame. Idonan ne kapor trabi ye. Abang yo trai kendat man rung ke yeng ke jame. Ngiwan ra trabi ni jeng ai. Ya ke ba mem la ku trai kendat. Hagi jeng em ke jongi. Isnei trai kendat man khoy pengentang iki. Bagan long babir trai kendat. Nam takakam ke jame. Bang idon ne po trabi ye. Sesipang po trai kendat. Bang yo mas ngoy khtin ke jame. Bang idon ne po itu men pesan khasano trabi ye. Usakri bokado trai kendat. Masa san khtin ke jame.
isne ikut kui I cai kendaraan ik benta baru bula pengkre kan long isat laga bor je ke jomi kena mungi kum ki khun ki jomi habing skap ine khubor kan long ka bor nam ta ka jing em jongi we pi we cha bi kur khu ta bi ane ka bor cha bi kum li sngo lumbai sekretari jo ka balang cai kendaraan ila persngoi ki report jo ka kam ke jomi cai kendaraan ane ka balang ke jongi mo presiden moro kemudian semua orang ini bagi kam kijam kilong kisah bulan yai bayi nanti cabai buat kilong ro cabai bulan kiu dan negawai kapor sekawai cakeran kamtam kiliang baru cakeran hakal yang kejumpan beriu hakal yang kepisah pitengka kebangi nilai buat kikam kijami mission jong kakam kijami cakeran nuju sengkentai buat jong balang trabi ini kilanang roy cakendat isnei cakendat mendekat cakendat nam tagi ni kikam jong balang cakendat kumba melakarku news nam arajar pesan isnei dan kara trabi news nam ajar penreu yang menela cakendat sakri khamha ya kakam ku jomi cakendat ai ba ku jong sim ku jongi hak yeng kisam ku jongi cakendat kadang sirham nagawi kapor sekawai cai kendat dan negara trabi nam tai sang langkumi kemudian kebenta kamakra menyakit ya baik kam kujami hoki kun sam labu kehep kepada trabi kurku yakir trabi beginang ya saprang ho tai raja rap me cai kendat namar kata bagi ke baro cai kendat kan long sisa ada kejengker ku mian blai kujami hak kejengim kujami trabi kurkui benda baru boleh sengon dengan puat saya kenal. Ai bolong saya, yang hon kai kejis nei kejau try. Nampak ketemu try jungi Jesus ni pan kepan. Mentai pam cukur. Amen. Tunggu ni penting pan ikut sekri kejong iuble. Dah kejeng ruai keba arspa sanpuar. Jeng ruai keba arspa sanpuar. Nong pen im trai ke jing ot ngalit jalap nam jong mi ngau nong pop tlat bamat la tu pendep ke ketien bane trai jisu lembat sakri tlat tukhi borok git khot arspa sanpuar
Badsha, great Lord to King. Mangan ya love ya ka gospel, Aingan strong ka bojong ka, Aingan strong ka bojong ka. Wakibril cham chinkan do umen sen bok hanga te umen sen bok hanga. I try Jesus, I try Jesus, Lambacha, great Lord to King, Lambacha, great Lord to King. I bangan ya lap nong pen im bukot pen taki bapom bukot pen taki bapom bakin ngek ha bukin kongu yo hantu jog dingin mo yo hantu jog dingin mo. I try Jesus, I try Jesus, Lambacha, great Lord to King, Lambacha, great Lord to King. Idwai Sisisian pat Ngiwan hazan jong me able Hagani kapor kabajar jar jong kani kakenta Habangin plit ikaktian jong me bat nginite nginit selok Isnay law jong syakri barit jong me kenran Ngan kren hagani kapor yake kabame malapasyaw kadonot jong Isnay ban kerku bagi jeng penkre barok kan long kat kum kamon jome. Balto keren dalau jong mensim. Hapdeng jong i hagini kapor. Sngo oblay ki jeng tuai berin hagagateng Jisu ngipan. Amen. Ki para bangil biid barok hautrai jong i Jisu Christ. Nadu ki nong sarai jong kabalang ki balong ki temen mesan pastor jongi ibam yadon rengkat hagini ki jingi sing ki rangba jong kabalang ki balong ki khot komiti balang mapi ki long kmi ki long kpa ki parolok samla kenthai bat senrang lembat ki pararit ki jongi ki balak bandon hagini ki jingi seng yepi baro ki parabange ki bait haga balang bat kumjuru yepi ki badon kerteng balang haki wei pat ki jaka ki bedon ringkat bat ngi hagini ki jingi seng kajing huble yepi wei pai wei haga kerteng ka ba im ka kerteng ka ba krau ka kerteng ka badon bor ka jong utrai jong yu Jesu Christ ubah deha kata ke kertengken bangi yo ya kini kalat ban yesong hangni lem da deh ke kerteng ke jong Jisu ngenom yadon hagani ke jing mani hagani ke jan miet aingu yo blei bangila ban yesempat hagajing sakri lang ke jong yo blei hagani ke sngi ngai ku blei ru ya ke program komiti jong ka balang ka bapen bet renti ya ki pali jongi kinongkren haga balang
bat kepala penyeng pat yang asasiin hakini kesin kebamentang. Ngilayo sngo ya ke report na u secretary jong kabalang. Bat ngisngo hun kemensim ngangit baro ngin ya menjur bat nga bangidap da kejing kemen bat kejing sngo ngo yau blay. Ban yo sngo ya ke report kababnia kabayitu sya ya kadur kadar kejinglong jingman jong kabalang hagani Islam kabala late no ban ngi duai bau blei unang kerku bat ya lampat ya kejingya denti jong kabalang hagani Islam kabatmai kakerting jong kakubor kaba ngalapan kre ban wanra happening jongi hagani kapor kabala badru ya kejingbot jonga na tu bangayu iningkong balasyon ni kagerteng jonga ha ka program kliak kalalit sa kata kabanta bad kagerteng jongka kalong ko mensim jonga tonang ya dagabor ko mensim jonga tonang ya dagabor khat prasngi nilayat hadu kini kesngi kabamanta hagani kesnam arhajar arphun riu kalalong daga jing isnei ke jong ublei daga jing lam kabastad ke jong ublei nilalong yilaman kumni kumangilong simet siyeng bat kum kabalang barok kawai om namar bangilong kibanang ban sumar yaladi om namar bangilong kibanang ban sumar yaladi Henry bau blei ulong ubayai ne ban sumar ya kejingim kejongi om bangi sulong hi nakibor jong kamaryang Henry kedai namar kijingker khu jong ublei ubalong ubadab da kejingid bat kejing isnei kanong rem na kaktien kejong ublei kalong na kitab kinong bisyar kalendong kabasan ngan puli yakit khot khat khandai hado arpuwe kikintien kiba ongkum di kisim kilawan bat kilayale anda kumta kisim ke kanan kilayale thma nakatanak harut ki megido kim shim layo nong daw subay kilayale na beneng ki klor halaki jingyad kilayale thma persya yaw sisera kawa kison kalarong no yaki kata kawa kison ken ko mensim jonga to nang ya dagabor kini gilong kikintin jong kanong bisar Deborah kabala kren hagata kaktin ke jong blei hagipor kiba mensua saus pa slem kikon Israel kila im klem kinong yalam kila suya imhi paramaki klem nong yalam kim ko ngo su yau blei kila mani yeki blei thau bat kila yad halakamon nong bisar arpuwe arpusan ka ong hakita kisngi om judons im ha Israel uwe baro ulale kadba uibet hi kata gade kejing long jing man ha ka judgment riu Israel ha kita ki por jong kanong bisar Deborah ha kani ka kitab layatho babon sin ki khon Israel kila hab hakikti jong kinong son kila sa job hakitma kawai hadien kawai pan kila sa banben kila sa leben ublei ulayo ya kejinglong jingman jong kejai penriu Israel bat ulas ngosi daga jing ngosi kabakenjab lei habau yo ya kejing sa sitom jongki uladab daga jing ngosen hakata kapor ublei ulayo bagani kejai penriu kabala jit kejong ublei kamlong ban sui kumni ladon kam ban se ye kinong yalam kiban yalam yaka hakadur jong kirangba kiban sensyar haki dong ki snong bat yakari baka jai benriu
barok kawai. Kum tahu boleh ulapan mi yakin nong besar. Baru ulapan yo yakin nong besar kiba ulapan selek kerpang. Ulapan kubor kerpang. Kum ke Deborah bad u Barak, u Gideon, u Jephthah, u Samson, bad bon kiwai ki nong besar. Ki bala besar ya ke jaj menriu Israel, haswa ba ke jaj menriu Israel, kan yosim ban sensyar ya ki. Kadai ke juk ke baswa ya ke jing sensyar sim, la sensyar da ki nong besar ha Israel. Ha kelenong ke besau ke dekot ke balai, kaya tu ba ke Deborah, kala syong hapo uding telai, hapedeng ke Rama bat ke Bethel, bat ki kon Israel, kiju yawan kiu saka ban yo besar. Ke Deborah ke syong hatrai jong uding telai, hapo ke jengka serniu jong uding telai, ubayeng hapedeng jong ke senong Rama bat ke Bethel, bat ki kon Israel, kiju yawan kiu na kitem, saudong kajaka kabaka kasyong ban yo besar. Halor ki jing Yesem, halor ki jing Yekendo, halor ki jing mat, ki baki ki mat, haga jing im kaba mana kesengi, teng teng ka jing ye ka japat maja, hapadeng ki paramarjan, hapadeng ka sisnong, hapadeng paramaki, ka jing bom ye sungtho jing mot, ka jing ye keni jaka puta, ka jing ye keni ye ki jing ri jing dop, bat ka jing le he le krau jong no ya nori ya no, kila habban wan ban syak besar haga Deborah. Ka Deborah ka yengkum ka kemi ban besar ya ka jai penriu Israel, badi ki kon jong ka jai penriu Israel ke besong hangta. Ka jai penriu Israel ka dan bon kinong sun. Ki jai penriu beper ki balong kinong sun. Ki Moab, ki Amalek, ki Filistia, ki nong Kanan, ki nong Midian. Ki bakir da wiar ya ka ri Israel hakata kapor, ki long ki nong sun ki bajan. Ki bakha hakapor bampoi perkhat, ki wan hierthma kini ki jai benriu, ya ka jai benriu Israel. Haka kitam nong bisar kalenong ka basau, kadkot ka bakhat nyo hado arpulai. Laya tu bau Barak ulami kum unong yalam thma, ban ya let thma persya, ya usim jong kinong Kanan, ubakerteng usi sera. Barhagane ke jingile thma, hagata kathem kishon, ubarak bat ke Deborah, kila job ya kata kathma. Kata kathem kishon, kadon kawa, kabami nakilum tabor, syapang syatay jong ke Samaria, bat ketod ya ki sharing lum, jong ulum Karmel, kalong kawa kabahe, kalong kawa kabakraw, kalong kawa kabadon, kabor, kabala bantan, ye kino kibahab, hagata kawa. Hagata ka jing ile atma, kisipai jong usisera, kidon hagatem kishon. Ubarak bat kisipai jong u kilakirkud, saudong, yagata kawa. Kita kisipai usisera kilahir serum. Kadba kita kisipai ubarak kinang be nang te nalum. Baraba kini kisipai jong usisera kilahir serum. Kilapoi harod jong kawa kison. Badan na breng jong ki balahab. Hakata kawa kison. Bat kawa kalarong no yaki serum. Nangkani ke jingjia ke Deborah bat ubarak kila job ya kata katma persya ya usisera persya ya kinong Kanan. Bat hakani ke jing job thma jong ke Deborah kala thau ya ke jing ruai bat kala ruai da ke jing rehem sim ya kata ke jing ruai kabaka kala thau kabala tho aha kala nong ka basan jong ka kitab nong bisar nadu ka dekot ka balai hado ka baar huway
Bat ka pang pedeng jong kata ke jing ruai jong ke Deborah kalong. Ko mensim jonga tunang ya de gabor. Karwa ye kene de ke jing hem mensim. Ka khot dia ladi. Ka khot dia la ke mensim. Bat ka ong ko mensim jonga tunang ya de gabor. Ke jing hem jong ke do nur jong ka. Hadin bakala mat bau blei. Ula long ringkat lembat ka. Ringkat lembat ubarak. Ban penjob thma yau sim kinong kanan. Ubalong unong sun jong kajai penriu Israel. Haka bakum kata kapor. Ka kabala penlong ya ka Deborah bat yau barak. Ban job ya kata kathma. Kalong da kabor ka jong ublay. Da kabor jong ka jingej kabaka kalangej. Hau blay. Ka Deborah ka don ka jingej ka baskem hau blay ubaim. Watla ki kon Israel ki babon kilasdang ban kenria no na ublay. Bat kilasdang ban ngej. Haki blay jong kinong kanan. Namar bagi yesong marjan bat kinong kanan. Kilasdang ban klet no yau blay ubaim ublay ubasisa. Kilasdang ban klet no yau ta ublay Jehovah. Ubalaya lam yaki nagari Egypt nagari kijeng long marau. Kilasdang ban kenria no nagabangit hau ta ublay. Bat kilasdang ban yamani lang. Bat kinong kanan yaki blay jong kinong kanan. Henry ke Deborah kum kanong bisar. Kaya ini hau blay uba im ban uba sisa. Bat kadem dia ban duwai hau blay. Bau blay un kau ya kalat. Kumno ba ki kon Israel. Ken laj na kajing sa pensitom. Haus im jong kinong kanan. Da kajingit ke Deborah kala yeng yele ringkat ban ubarak. Yau si sera usim kinong kanan. Bat da kajingit ke Deborah kala job ya kata katma. Kapan kabangin ni penlek jengmot hagini kapor kalong kabor jong ke jingit. Day da kabor jong ke jingit jong ke Deborah. Hau blay uba imba uba sisa. Ba kala la ban job ya kini katma. Persya ya kinong kanan. Kasiti jaki Hebrew lenong katway kabangi jubli berbor. Ka ong te kata ka jinged kalong kata ka jing sngoskem. Ya ki bangi kermen. Ka jinged kalong ka jing sngoskem. Ya ki bangi kermen. Ka Deborah ka don ka jinged ka baskem. Hau blay Jehovah hau blay ubaim. Bat kala bisar, kala sensar, kala yalam. Ya ka jaj penri Israel hakatak por. Daga bor ke jingget ke jongka hau blay ubaim. Hakani ke siti jeki Hebrew layatu syapang kata ke jingget. Badal ke jingget Moses ulala banyalam yaki kon Israel nakari Egypt nakari ke jinglong merau. Da ke jingget ulayalam yaki Israel lingba ke duriau besau. Moses unget hau blay ubaim. Bat ukam ya kata kaduriau ka basau da ka jinget. Bat kaduriau kala yeng kum ke kenro. Ha ka bala sna ya galin tiba baki kon Israel kinyay na pedeng. Da ka jinget u Gideon ulapan kelon ya ki kenro jong ke Jericho. Da ka jinget u Abraham ula song basa ha ka ri jong ke jingkular. Badon si bon kiway ki riu kraw. Ki balale ye ki kam ki bakraw ha ka Bible. Da ka jingget ka bapala ka jongki. Parabangit biit. Ha ka por bau try Jisu. Udang yad hasla jong ka ni ka pertay. Si bon ki kamba ki bakraw ulale. Da ka jingget. Ki kamba ki lajian. Daga jingget lapan pet ya ki bamatla haga por jong utra Jisu. Daga jingget ki bakelut ki layo sngo.
Da ka jinget ki bom nang kren ki la nang ban kren. Ki bat ko ki la yad de ka bor jong ka jinget. Ki ba pang bon jad ki la kia. Ki ba yok suot, ki ba syong suot, ki la laj. Na ki kinjri jong kita ki suot de ka bor jong ka jinget. Bat buat ki bala yap no. Ki la impat ha ka bor jong ka jinget. Para bangay ni im hagi ni kisngi ki badap de ki jing bad ki jing le. Kumbala dwai haga basdang ka way bagaway galong yi kaman ye ki jing Ni singu i pastor jongi i balong nong yalam ubakraw. Bad baro si balang ni rakti ye kata. Habang iyo banrong hagi yeng kisem jong ki para bangay. Habang isupet yaki na bar lani na jangay. Ngi ka yin ka bahe, ka yin ka bakot, ka yin ka baitanan, ka jingtay, ka building, ka baitanan. Nang ilarong hapo ngiyo banyi kren, banyi song batki. Ban ngiyo sngo naki. Yala ki jong ki jing ito. Yala ki jong ki jing kibaki ya kendo. Kijing yesem baharu kom. Kijing pang, kijing sidom bon jad kibang imad. Ubayad, ubayeng hang ni halanti hasengkin. Ukit rengkat bad kidaway. Kibapang, kibasidom, kibon hapo la kajong kapalang. Don kibamadru ya kijing sngosi, kijing kuslay. Kibapentot ya kijing yad lenti jong kijing im. Henry kom kibanget, ni day ban nget, ni day ban aitilot. Bak kabangila yad hado kani kapor kabamanta. Ling bang ki laispa rebusan sngi jong ka arajar arpusan. Kat prasngi jong ka arajar arpun riu. Kam day da kajingla jongi. Hapdeng kita kitma kibangi kendo. Hapdeng kita ki jing sya banben ki bangi kendo. Halaki jong ki jing im halaki jong ki yeng ki sem. Daga jinget hau bleng. Habangi dem met labat step. Haki jing duwai. Ni mad ya kabor. Banang ya ya kabor. Kum ki bangit. Ni mad ya kabor ka jong bleng. Halaka jong ka jing sem mensim. Ni sngoto. Bau blay sem la no yengi. Haba pai biang sa kajing im jong ka Debra kum kanong bisara Israel. Karu kalay kendo si bon kijing Kibaki ni ki kon Israel kiwan od kiwan nam haka. Hagari kasi jongi hagipor kibakam mensua. Ki nong song sunong ki kon ki hajar jong kari. Kilik od kilik nam haki menteri. Bat ki menteri ki rak kubor sekisim halaki jong ki hima. Bat ki sim ki persang ban yarab ya ki khon ki hajar jong kari. Hagapor jong ka Debora karu kalay rab ban sop ban span ya kita ki jing ki bagi khon Israel ki ma. Kajing na kajing bom ya songsok para maki. Kajing septing na kajing berten jong sisera. Bana ka jingwan hertma jong kinong kanan. Henry ka Debora ka don ka jinget ka baskem. Baka la ban job ya kita ki jing daga bor ka jong ublay. Ka nget ba ublay om no ya ka lelele. Ka nget ba ublay ay bor ya ka. Baka la ban yeng kum kanong bisar ban ya lam wat hapdeng ki jing ki babon. Haga jing im jong iman kesngi. Ni don kita kijing Kiba mihi na po. Bad kibawan na baru kumjo. Kijing na kijing pang na kijing shitom. Kijing na kisaudong saukun kibakir tawir ya kijing im. Kibaharu kom kibangidei banikendo. Larangi don kijing how bleu ba im. How bleu ba shisha. Ngila ban job ya kita kijing Ngila pulih ka basdang ya ka room kalanong ka basan. Ngan pensngobiang ya ka khot banikong baar. Namar kata balapan kesan yang i da ka jinget
Ni don ke jing esuk baru blay da utrai jong yu Jesus Christ. Balapan kesan yang i da ke jinget. Ni don kata ke jing esuk baru blay da utrai jong yu Jesus Christ. Da uru nilayo ya ke jing lamprang. Da kata ke jinget. Sapok ka ni ke jing ai ha ka bang ye yeng. Bat ngis ngau kemen ha ke jing kermen ya ka burom ke jong blay. Kum ni kum bangilong menta. Kadai da ke jing ai ke jong blay. Balapan kesan yang i da ke jinget bangi yo ban long ban man kum ni. Ngis ngau suk, ngis ngau tingen, ngis ngau palay. Ngiya nagasngi siagasngi. Haga bor ke jong blay. Bat ngi don ro kata ke jing lamprang. Da kata ke jinget ke bangi ngi don. Siapo ke jing ai ha ke bangi ngi ya yen. Ngi yen kum ni kum bangilong. Ha kata ke jing ai ke jong blay. Bat ngi ngau scam ro. Da kata ke jing kermen. Ha kata ke jing kermen. Bangin yo ya kata ke jing im ke bom jukut. Hakani ke khot kaba kiba sakmat ke Deborah ke Dwai hakmat ublay atrai ke ong men ba mela mino nasir mela ya na ke lingka Edom ke kendo kala kenyu bat ki bneng kila jau kil o kila penjau ke ken kilom kila umno hakmat utrai. Wat uta usinai hakmat utrai ublay ki Israel. Kabapan iya ke jing krau jong ke jinget ke jong ke Deborah. Kom ba mela le hakipor ki ba mensua men ba mela mino nasir. Kabamut men ba mela lamno yaki kon Israel nasir. Mela jadling ba ya kari Edom. Ka kendo ka kenyo uslab ulahab kul o ki memi kesehet beneng ki penjau ya ki bat ki lom ki madan ha ka jing ya ka bor ka jong me ablay ong ka Deborah ti kani ka Deborah kala ong hau barak yeng jot nabah kani ka long kata ka sngi bau trai ula aino yau sisera ha ka kti jong me ka Deborah ka sngouskem halag jing duai bat kada senias kem bau trai unlong haga liang jongka kumno nginyo ye ga bor jingit sungai lakangit kumno kala banlong kata dei bandon ke kadak ka bangila banle bangin yo ya kata ka bor jingit ban im da ka jinget haga jing ai ka bahau Kristus Yesu ka bangila ban le ka dei tang lingba ki jing duai ka jing duai ka bathe da ka do not baro laga long ka jing duai ka batang sigentien Argentin laga long ka jing duai ka ba jiliu ka ba skem ka ba yar ka ba le da ka do not baro ngila ban mat ya ka bor jong ka jinget dei tang lingba ka jing duai para bengai bi ngaya kam state namar ka por kala ya ngila Islam namar kata tongin pen klan ya la ka jong ka jinget how blay hapo ka balang isem badon kilong ying kilong sem ki baklan ki jinget habangi mat ya ka pang ka sitom ka sngosi ka huslai ka jinjar mdon lat su sanu ban pai ngikmed yala kikmat sauble daga do not baro ngi ong able to isne yaga nga ong ye kani daga basngau skem na markala jia kum ta halaga jong ka jingim lingba kini gisnem ke balalit no ka jinget ka baklem artutin ka jinget kabaskem kata-kata kabangidon haublay kala ban penduk no yagi jing sngosi yagi jing huslai
Kalaru wat ban penkoj yangi nagijing pang ke batrim ke baban ya ke jingim. Hagajing ya lenti jongi. Yakini ki khatway benai siteng badangsa. Jong kini kesnem arpun riu. Kijing kila banwan. Kijing shem kijing kendo. Ki baharukom. Henry kadai yangi bangin penklan. Penklan je lah dia. Penklan je ke bor jenget daga jing duai. Ke jing duai halajing sikon siyeng sisem kalong ke weipat. Henry ke jing duai marwehi simet. Simet marwei hakmat jong ublay. Kata kalong ke weipat. Kabangin penklan je lah ke jong ke bor jong ke jinget. Nomor kata ki para bangit tungin ong. Kumba ong kam Deborah. Ko mensim jonga tonang ya de kabor. Hagani kisnem arhajar arpun riu. Yin penklan ya laga jong ke jinget de kabor jong ke jing duai. Ban yin nang ya de kabor. Uta ulung tho bakrau ulan selot Andrews ngan penkan mau biang ala ong ye kini sisim. Uduai kumni. Atrai rung hapo jonga ban penklan janga. Namar daladihi ngamla. Long saudong yanga ban sumar yanga. Long halor jonga ban da yanga. Long napo jonga ban kersan yanga. Ya nakmat jonga ban yalam yanga. Long nadien jonga ban penpai yanga. Bartuwan haga jingim jonga ban penkubor yanga. Kata gede ke personal prayer. Jong ulan selot Andrews. Kabang sngo kan longru ke jing duai besimet jonga. Ke jing duai besimet jongi. Kaperthei ketulun kumni man lagesngi. Ngi don hagani kaperthei. Nyimla ban laj na ki ei ke baka perthei ka yad. Henry hakamen sim. Nyin nang penklan je la ka jong ke jinget. Da ka bakum kani ke jing duai. Atrai. Rung hapo jonga ban penklan je nga. Uta u Luther King Jr. Wong. Lada pimla daladihi pan ye ka bor ke jong ublay. Kumlo pinyo ye ka bor ke jong ublay. Lada pimla ban her shumare. Lada pimla ban mare shuyan. Lada pimla ban yaj supar. Bat habaro silenter ke jing im. Day ban ki, ban yaksan, ban poi, sagatong. Katong jong kajing im kajongi, kalong ban poi sabaneng. Sagata ka paradise, sagata ka mansion over the hill, kabangisa yarway, hagipor kiba manswa. Sagata ka jing im bamjukot. Yaksad, deka bor ka jingin. Ki man lagi klip mat daga bor ke jenget bat ong uni ulong tho lada pimla ba pin suher de kitab niang setla sebeneng su mare de kikjan lada ja ba pimla mare su namar balatlot ke bormet su yan lada ja ba pimla su banyaj su par balada ja ba pim ba kani kalong habaro silenter jong kajing man kasi man kipor man kikleman halayeng layeng siyeng ngin im ha kajing duai ban penklan ya kajinget namar deitang kabor jong kajing duai kabala ban long ka vitamin ka bante ya kata kabor jinget ha kajing im jongi siyeng Nyin im ha kajing duai bangila banang ya daga bor na kaway kisngi sa kaway pan. Ha kajing im jongi marway ru.
Ngin nang pan klan haga jing selok bat lau jong ukan rat lingba ke jing duai. Bangila ban yad ye kisngi jong kani kesnem ke batmai. Kum kabalang ye aingu yau blei bangi yu i ka dur jong ka kum ni kum bakalong. Bat kani kam sim lalong da ke jing la jong pi jong a da ke jing la kinong sarai da ke jing la jong pastor hendai ke ka bor ke jong ublei bau la ya lam yengi. Tu ngin ya yai lang kum ka wei ka met shitli naga bentapan pan krau ya ka buram ke jong ublei. Haga bakhadu haga bapenkot ya kene ko khubor don nyu teli ki jing ong ki banga kwa ban penken mau ya ke jing kular ki jong ublei. 7 promises of God. Uong ngan long lembat pi dan bon jaka ka Bible badon kini kikintin ngan long lembat pi. Kabaar ngan sumar bat ngan yada yapi. Kabalai ngan psa bat ngan pendap yapi. Don na preng jongi ki long yeng long sem ki bahab ban kamai mensingi belam mensingi bam menbit. Henrei pin kan mau menu pila tiak jingit. Ngim ju tiak jingit. Balai na maru jisu ong lada ki simbeneng ki yo ye ki jing bam halaga singi lada utiu lili ke ringkau usan man laga singi katno tamma pi. Namar kata ke kular ke jong ublei ngan pesa bat ngan pendap ya pi. Kabasau ngan ai hapi ye ke bor ban jele. Ke bor ban jele. Lada ngi sngau tlot no kata ngi larem. Tinggi don kam ban pen klan jele di bangin nom sngau tlot no ban jele. Wan kijing wan kijing jenjar kijing sngausi kijing kurslai ngan yeng skem daga bor jong kijing how tau bala kular ngan ai happy ka bor ban jele kabasan ngan jubab ye kijing duai jong pi ngan jubab ye kijing duai jong pi le sela bandon na pleng jungi ki bala duai bat yai duai henrei ngim yo ya ke jubab. Hakawai ke singi ngin yo ya ke jubab. Bon ru na peneng jong pi ki para benget ki bala yo ya ke jubab. Halor ki jing duai ki babipan. Ngala yo ya ke jubab. Pila yo ya ke jubab. Haki por haki jing ja bapir. Uangan ai ya ke jubab. Ya ke jing duai jong pi. Hagaban riu ongan ai hapi ya ka jing suk hapdeng ki jing kuslai. To wan hanga pi baro ki bathaj bar ki bakhya ka jing ket tengan penjam ya pi. Umudi ong ya kata. O President Trump ong ya kata. Dan mano banot ban ong ya kata. Tang ujisu to wan hanga. Pi baro ki bathaj bad bakhya ga jengket te ngan penjem bi yo na kat kata ke kular dei tang na ublei tang na utrai jungi Yesus Kristus uba kular ban ai ke jengsuk hapdeng ki jengku slai jong ke jengim kabanyo kabakhadu ngan bat ngan yai yepi ngan bat ngan yai yepi na bau bleu la ye kata ya kepertai kat bau la ai ti no ya lau khon bala khamarwe bau eu banget ya u on om jot su han rei un yo ka ching im pom jukun ngan ban ngan ya ye pi ko men sim jonga to nang ya de ka bor prabangi bi ye kani ka long khubor ka belengkot ha kani ka por ka bakhot yanga bangan ong ya la ka jong ka mensim ko mensim jonga tunang ya de ka bor ngiru baro ngin di ong lang ye ka ni ka jing ong ko mensim jonga tunang ya de ka bor laki samla laki long ki me ki long ma ki balasan ki balarang ba ngin nang ya de ka bor ka jong ble
ublay unis na iban kirku yangi ling bagan ni kajingpan kan mau na kaktian ka bakhoy ka jong ublay na kabanta ka buram ka jong u amen ini ruai koblay ko pa jong i bahab neng nyango yemekan rat na mar kaktian ka ba im ka jong me ka ba ai bor ai man siem yangi bangin nang ya de ka bor ka jong me bangin nang ya de ka bor ka jinget hame bat bangin yo ya kata ka bor jinget hame ko try be e de ka jing duai ka balong tang maka ka linti ban yesem bat me ko kanrat ha ka jing jar jar jo ka bor ha ka jing jar jar jo ka miet halam marwe simet bat siyeng bat kum joro kum ka palang sitali yenang ya de ka bor ha ka ni ka snem ar hajar ar pun riyo bat ki sngi ki por ki banang wan banang pan krau ye ka buram ka jong me ko kan ran ha ka jing im ka jong i he ka pertai kerkhu ye ka ni ka khubor ka bangi le slok kerkhu bakan ne kan sa ha ka do not ka men sim jonga bat jong i lang i wei pa i wei na bai kini baro ngi pan ha ka teng utrai jong i Jesus Christ amen kum tongi la poi se ka banta ka bakut jong ka jing sekri ka jong i oblei ni ai ku blei ya organis jongi Mrs. Karin Nongrum nong ilam jing ruai Mr. Esmatlang ya ku blei ki osers ki balum jing aingu bad ya kinong simbenta baro tingin ni penwai no ya ke jing sekri ke jong i oblei da ka bangin nirwai ya ke ni ke jing ruai ka ba ars pa lai pu khandai nang ya nang ya seseyon ali phi khon ublei da jinkmen dongin ruai ban pensawa jing it ublei saudong ka khet utrai baro hitu kit khot lembat ka khoros ke jing ruai ka ba arspa lai pu kandai hadin balakut ke ni ke jing ruai nga kerpat itmen besan jongi itmen besan PS kan yor in subhaban wan nang ni na jrong ban bu ke jing ruai bat pelai da ke jing khu penwai Chink men tung in wine, one pen sawa ching it ublay, one pen sawa ching it ublay, saudon ka can try saudon ka can try. Ngenang ya seyon itena jong utrak ngenang ya de seyon shanom baba ko jong utrak ikikon Simneng doken tiu nam klem wai en benai kerteng utrai keleng en benai kerteng utrai keleng baben real tip you try baben rem tip you Yenang ya seyon itena jong utrak yenang ya de seyon shanong baba ko jong utrak ulum sen yon badap naburom jong utrai ngen yat halen tik syane
yat alentik sianella an boy rin neng pernai ban boy rib neng pernai ngin nang yat Seyon Seyon eterna John trying in now Yasha Desha Seyon Shanong Baba Ko John Utrai Jing Wai Tian An Yaisa Gat Ba Sha Prang Nang Yan Ngin Nang Yasha Gari Utrai Ngin Nang Yasha Gari Utrai Ribat Yang Bom Jublat Ribat Yang Bom Jublat Ngin Nang Yasha Seyon Seyon eterna Jom Utran Ngin Nang Yasha Desha Seyon Shanong Baba Ko Jom Utran Jonya duai. Ablay bayin aingo yametrai mamalalong rangkat bengi nambaga ni kejing syakri kejongi nado kabasdang hado kane kalimat ke bamenta melakar kue ingi trai biye de kibenta baro bengi aban pendam nado kejing ruai kejongi kejing aro kejongi kejing pule ne kaktin ke bokhoj kejome bar kham tam trai biye ya khubor ke bau syakri jome ula bo apdeng jongi kane kapor Sean Sharp ya kena kubor kido note ke mensim ke jongi bagai terabi ya bangi sayaj lang bai kena ke senam ke bangim tep ko terabi ya karanti ya ke jongi ngenya rangkat ba kabor ke jome terai kom ba ke sekri jome ke dabra kala ya da kabor ke jome terabi ngi doai ba men kerku ya ke bangi yo ban pendap kena kapor tu sengau ke bangu jongi tu maap ke pop baik ini pahan kerteng jong terai ba no penim be jongi Jesus Christ para kabawai no jong ne kejing mani kejing sekri kejing ya me au blai isnai ban pelaj ingene kene kapor de kejing kerku ke bekan saya ke jome kotor air ba kejing ai ke badap yang ke badap kerhai kejong terai ban open be jong Jesus Christ kejing ba pelag mamayan kejong blai ku pan bom jukot sebam jukot lam kejing slok ke pen saj bor ke thau thmai kejong mense ba khoj in lai balong wai blai ba em ba shisha kin song rangkat bengi baro ke badan kene kapor kumki khon ki jome orang kat kita ke balas sius pa ke jong blai ke ne ka riba ke lang satla ke pertai naro menta sudo ki bam cukodro amen.